ju bishni, wat ju ïa sudun, wat ju ïa mai ken mo. Tang shu. Tang shu wat ju duwai ben mo. Tang pastor Joel. Wat bun ïa de i mami du, wat bun ïa i tifi ïa i papa du. Duwai ben mo. Duwai ben. Jisu jingbam Joel. Em Jisu jingbam tifi ba jong i mami ba jong papa. Ken kumta mo. To pastor Joel. Ïa kumta te ïa nen. Nen u Jisu un dom noh un.